Sa shisien biang hap pyndem ïoh mat u Kylian Mbappe ha khmat u khynnah uba dang 17 snem ka rta. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button. Ngi dang kynmaw ba ha ka 10 tarik jong u bnai July ha u snem uba la lah kata ha u snem 2024, ka Spain bad ka France ki ïakynduh hi ha ka jingïalehkai semi final jong ka Euro Cup, ha kaba ha katei ka jingïalehkai ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka France da 2 la 1 kol. Kumta sa shisien biang ha une u snem 2025, ka Spain bad ka France ki ïakynduh biang ha ka jingïalehkai semi final hi jong ka Nations League pat. Ha kaba ha kane ka jingïalehkai sa shisien u Kylian Mbappe u hap ban pyndem ïoh mat ha khmat jong u khynnah uba dang 17 snem ka rta, kata u Lamine Yamal, bad kumjuh ruh ka France ka hap ban pyndem ïoh mat ha khmat jong ka Spain. Haba phai sha ka jingïalehkai jong ka Spain pyrshah ïa ka France mynne ka miet ha ka por shiteng synñia, ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha haduh katta katta, namar baroh artylli ki kynhun ki long hi kiba khlaiñ bor bad ki la sei lut ïa ka bor, ka buit bad ka sap kaba ki don ban ïakhun pyrshah hapdeng kawei ïa kawei pat. Bad kumjuh ruh ha kane ka jingïalehkai ka lah shisha ban pynhun ïa ki khmat jong ki nongpeitkai bad ka lah ruh ban pyndikdik mynsiem ïa ki nongkyrshan jong kine baroh artylli ki ri. Ka long ruh kum ka jingïalehkai final hapdeng kine ki artylli ki ri, ha kaba ha kane ka jingïalehkai ka Spain ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 22 lyngba u Nico Williams ïa ka bol kaba la pynbuh da u Oyarzabal. Bad tang 3 minit hadien kane ka kol kata, ha ka minit kaba 25, sa shisien ka Spain ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Mikel Merino ïa ka bol kaba la pynbuh da u Oyarzabal. Bad haba kut ka jingïalehkai jong ka kylla kaba nyngkong ka Spain ka la lah ban tam ïa ka France da 2 la 1 kol. Bad haba la bteng ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, ka Spain ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 54 lyngba u Lamine Yamal kaba wan lyngba ka penalty. Ha ka minit kaba bud kata ha ka minit kaba 55, ka Spain ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba saw jong ka ha kane ka jingïalehkai lyngba u Pedri ïa ka bol kaba la pynbuh da u Nico Williams. Bad haduh kane ka minit ka Spain ka la tam ïa ka France haduh da 4 la 0 kol. Hangne keiñ ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha haduh katta katta bad kaba lah ban pynkhih win hip hop ïa ka stadium hi baroh kawei. Ha kaba ha ka minit kaba 59, ka France ka la ïoh ban pynphai shi kol lyngba u Kylian Mbappe kaba wan lyngba ka penalty. Hynrei ha ka minit kaba 67, u Lamine Yamal u la ïoh biang ban thep kol na ka bynta ka Spain kaba long ruh ka kol kaba ar jong u ha kane ka jingïalehkai ïa ka bol kaba la pynbuh da u Porro. Bad nangne keiñ ka France ka la trei bor bha ha kaba ka la sdang ban thep kol jlang shi jlang kumba la thep ka Spain ha ki minit kiba la dep. Kata ha ka minit kaba 69 lyngba u Cherki ïa ka bol kaba la pynbuh da u Kylian Mbappe. Ha ka minit kaba 84 lyngba ka own goal lyngba ka jingbakla thep ïa u rangïalehkai jong ka Spain sha ka kol lajong. Bad hashwa ban kut noh ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 93 lyngba u Mane ïa ka bol kaba la pynbuh da u Cherki. Hapdeng ka jingpyrshang bad ka jingtrei shitom jong ka France ban ïoh pynphai ïa baroh san tylli ki kol jong ka Spain, pynban ka por ïa ka kam shah shuh ha kaba ka la poi noh shaduh kaba kut. Kumta kam lah shuh ban pynphai ïa baroh san tylli ki kol jong ka Spain, hynrei ka la lah ban pynphai tang saw tylli. Te kumta ka France ka hap ban pdiang da ka nam rem ha khmat jong ka Spain sa ha kane ruh ka jingïalehkai semi final, ha kaba haduh ban da kut ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka France da 5 la 4 kol ha kane ka jingïalehkai, ha kaba ka France ka la hap ban song jai noh na kane ka Nations League ha ka semi final. Katba ka Spain pat ka la ïoh ban rung sha ka final bad kan hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Portugal ha ka jingïalehkai semi final kaban sa long ha ka 9 tarik jong mynta u bnai June ha une u snem 2025. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.